Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Yuan naka kunci dekat jangka HYC yang zon bat kejingwan jengi mentah kadai lor ka jing sya FAR u ba predan habai dei bat kejing le jurip jengi ki kot slide di bar jela ki batrai pos ayong hakaba kejing le jurip jengi hak ka neuterik bat ka spoterik gilet ba lor kejing yo jing tip ban aliang kasidong kam cemasai ya gitu ki bar jela ki batrai hang tu kam cemasai aliang sidong tanah tahun aliang jengi kum seng gilet bat habang gilet ngilap sa ba gitu ki bar jela ki batrai hang tu kim sebab yang sa kot sla dan halo tanong rem aliang jengi ya ong la batha ya gitu ki trayeng ba ki ban pha no ya gitu ki bar jela sa senong jong ki na bar ba kim yang kot sla jadi lo tanong rem ba nakaliang utra jong to yeng IFR yang ni bat aliang jengi mentak ski ngilawan ban kum gadak ka jigi trilang bat gibor jong kulit nilai wan ban statement hang ne mentak sini po sadap station kanung aru yang ngidon sangut kita khot kiba sa kentuk ka FIA tarang ban ta sangut ini tak perlu sangut haur sangut kanung kita gibar jelang ko fil kumbaga gidon nak to sngi haba ngilai to ka spoterik gidon kan rungut ki bar jela ki ba tre yang to de baru naki gidon mat tong kumba rungut ye ki ba don kot ki ba yo ka region kan nak lebor department bateri pos ayong re nalor light nang tak mun baru ki bdei ki ba yo jing bet apa position long de gidon tang ka region kan nak lebor department handai habai dei pat baka ka lebor license nak sil pat nak tok si kim pat don nak ta daw ila ong ye kita try bagian pha no ya ye kita ki bateri yang to bagian pha no sa jong long dan re ki penat kendon ka jing file FIR jong ba pridan yangi kadai halor nong rem ba kuno bangi tak tinggi pen mesawi tu ibreu dan rei kajing let jongi yak to sngi ngim semlak tak ti e to ibreu ni kan kajing jai ya gitu ki trayeng dong kan nak nilai dak buram ka akor ni kan nak bajajai wat ya gitu ki bar jela ki bateri yang tor ngim semlak tak ti e ni kan bajong ba pimdon ki sla ka bahaya pi bakin let phai tang kita hi bangi let ni yang tak skotorik dan rei sulungo pat ba harap yang ni bangi takti bangi pan mesaw ya gitu ki bar jela ki bateri guys ini pun sih sen long na liang kaseng ni happy perman marbalai ba gajing sengan jong gajai benreu jong i kadai gajai benreu berpan kapa ngila ban sa over populit hakno no kapol ada kibal gajing te lakam dan ta kada ngi haban pet perman ya gajing ya rung ya mi kibreu sang ni ka kajala ka jongi khamtam cha kadong thang ka jongi khnang ba kajai benreu jongi hadin habut kadam sa kan jema ngini ai budin ngini ai pet ngini ai mi ya kajing wan rung ki breu chaki dong ki thang ki jongi tuan trei khamtam le ki to ki bom don ni kot sla namar bangi don kajai breu kajing ma ka bakrau la da ki breu ki wan trei wan rung cha ka dong ka thang ki jongi klam de kot sla ba biang ngim tip yo le sei ki dei ki breu ki dan kis ngim tip yo le sei ki dei ki breu ki ba don dak sniu namar ngi ina ka por sa ka por ki don ki breu ki wan rung watar watiar wan trei sagi dong ki snong ki dong kendong ki sẽ để ki kam besni teng ki sẽ jrong ti ki klong khna i kan thai ki sẽ tu kum kita ki ber khot i kwa ban te la kam kum keseng yu kwa ba kan ja kum kata se ki dong ka gi jongi nak ta kada mi haban perman habide ba kan e jingwan rum ban trei ki bar jala se ka dong thai mungkin